Hene ka Sngi kata ka khandu tari ujilio la penlong ye ka press conference halor kamat jong ka Jingïakhun Phainal jong ka lumpung ye ka Kynhun Meghalaya State League MSL araja apulai hapo madan jong ka first ground SSE Stadium Shillong. Hakani ka conference ay edon nang ringkat u tournament director ka MSL uba wanchan kakrang bat ki captain jong ki atli ki Kynhun lekai haringkat lang bat laki coach ki Jingïakhun persha banyak ni eka nam lado jong ka third edition Meghalaya State League araja apulai ka banong Lashai ka Sngi kata ka khanyo tarik ujilio hapo madan first ground polo hakapor lai beje janmiet. Hakani ka por nga kumu vice captain jong kani ka Phainal youth club sebelum ai kecingero bu ya ka yang persya banyak kenduk Lashai ka panggil sport club kepala la dan coach bu kani ka thong bang kumpulan Lashai ding its kamba baru naduk na bench ki substitute ki ero ki long kacu hi ya ka Jingïakhun tengi kerman bang its kamba ki ba di Jingïakhun Lashai bangin penti Lashai kalong kaju hi ka strength ka bangin Jingïakhun syukur ruban tentu ya kita iba Lashai ba kini ka game kan don ka jing tiket kin sobaha ban ya wan yar sini madan SSE dan ya onon tikai ya kini ka Jingïakhun the closing ceremony ru unsur itu saya bon upi tips ang tersiling do TVI ba lampung under bathau itu ka jing team song juga MSL arja rapulai bat Lashai ka sini bat tim Sngi kin ya don mentah kan closing ceremony bat kiwi de ki jing penitnat kendiat ki ni arti tim boy final ka long tak ki bobo jiken ka ki mongli ka di tim ka bare final dan ka first MSL Karang lejet ka di tim bare final dan ka second MSL dia kendo harngut arti tim di bara rem ka final dengan try Jingïakhun ka long hi ka ba compare ka ba lama jingrem kata try kin ai lot bakin mat yang tu jingrem bare ko lama ka sen ka bening kong ba sen ka ba Lias baro ni long ki bala Pynkhreh ka bala kini ki Sngi ndok menghindar di semi final nilai Pynkhreh kum ke tim oi para jing Pynkhreh jongi ka bani kwa long ya trofi hi ban yo ra ya kan ka MSL jong ni season malai dat ka jing Pynkhreh jongi way ni kum ki players in don ka ta ka jing kerman Mahindra ni Kmilti Lashai ka Sngi abangin Jingïakhun ya ka final ale ai ka babahatam bat bangin yo ra ka final ka final di game ka bahe di try bro early tim bala Pynkhreh bro hi ni kwa hi ban job ban bai ka na di ni long ba Pynkhreh Ya,